Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nakabate CTV ngora shpi ya kimat mentaka janmit kasan Tarik Naiwieng arjar arbusan. Ngini sedang syuada kimat Khubor na Jylla. Ya kamet kapasa jongus im kahima sorau pa im Freeman sings im latang negasngi ha ka kpep tang im kabadon ha pom so men. Hagani jinglek on tang yus im. Ya kabalale hakan niam korukom kumbala tang ye gis im gi pamenshwa. Dagi pau hajar ngut ki pait lang gi pade gi khon gi hajar jong kahima sora. Kila toit banlek on tang yus im. Hadien bala pendap ya jinglek buram ha marai kapon. Lara ya ka lengkason da ka bayai kijat lengba ka surok ba ter naduk marai kapon haduk banapoi hak pep ha pom sok men bat hang niru hadin bala pendep ya niam gorukom kasyat ka mesti kumbalong gorukom la aiding dos im berang susya jiet ka hima sora upa im marrem dors im kaseng New Trap National Youth Front Southern Border Area Circle kala lek penyekendu ia ke Deputy Commissioner jongga East Khasi Hills District Banbo ia ke jing ujor halor ke jing yat klem akor palat gitrok haga surok mausun ram bat hagitain ranikor unong yalam jongga ne keseng ubak kelang thong ni ulaong bagi trok nalor bagi kit palat put ki yat saho klem por bat wat mensengi mensyairu bat kani kelawan ra ia ke jing jot ke surok bat ke jing telor jong jing kieng kumta kila kerpat ia ke DC bahkan simkia halor kani kekam uba asniaw halang dhar ubalong unong yalam jongga National People's Party ulaong bakam don satya kanu ke jing per jing mon hapdeng jong u bat uba preston ten song badairu state president jongga NPP lane bat national president ke NPP Konrad ke sangmau bolong ru menteri rangba Jylla uba asniaw halang dhar ula dawa ya ki ba penmi Khubor baki dei ban panma namar bakadei ke jing tho ke bapaklang Hakapor stings niya ki pulit klasiat daga tear gas. Ban penpraya ki kot jongka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association. Hakapor bakidang bat pakhang nanti yaki truck kit dobilat jongki company kabalong shibenta na ka jingyaki jongki bandawa na ki company dobilat har rilom jantia bagidei ban penkiyo ya ka bainong kit yaki truck jongki try mulok. Kipulit kim shimla ailat ya kinong nya trok bakin penwit ya kaya kayang jongki trok kit dobilat henrei haba kim sngam bat ki yai beteng ban khang nanti kipulit kila khruit dawlati bat siat daga tear gas ban penprai ki hagani ke jingjal lai yo i bakipulit kila patrong ya kini kinong nya trok bat tap ya ki hapok kali halor kani usembut menteri rangba ke Jylla ubak mi ya katana transport ubak snia halang dhar ulaong ba ulong bakloy ban khot ya kren ya ka kanhon ki try bat kinong nya trok halor ke jing dawa jong ki ubak snia halang ula pensyai baka jing siu jong ki bor penyat karkhana syaki try trok kalong kat kum kador bala penmi dak sarkar Meghalaya nrei hak bayadei bat ke jing dawa jong kani ke seng ki try bat kinong nya trok ban siu kumju ya ke dor kit mar syapar ke Jylla ulaong bakamla setia banlong bak sarkar Meghalaya kan penmi ya ke jing penbena halor ke baikit na ke benta ke sarkar Assam Shusho ki borsan syar jong ka East Khasi Hills District kilakhang ban yalompat ba ne ban yat rally hapo uput usam jong ka Maurang Keneng CNRD block hadin balami ka huri hura na ka jingkhang yat kali daga Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ka District Magistrate kong Rosetta Mary Kurba ha ka hukum bala penjari hapo ka section iwe hinriulai jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita kala mana ya kini brio na ka kenhon ban pelong ya ke jingyat pai ba hapo upur usam jong ka Maurang Keneng CNRD block ban ra ya kitiar siat ni kitiar pen mesau la ni kini kitiar ki bala ban penon kam kum kitiar pen mensau ya ki brio ka district magistrate kala manaru ba kino ki bapen ken ya kani ka hukum kin ngat ha ka jingsya pensutam hapo ka section RR lai jong ka BNS bat ha ki wei pat ki section Ki samla puli jong ka North Eastern Hill University bakan tup ya ka North Eastern Hills University Students Union lane ka Nehu Su bat ka Khasi Students Union Nehu Unit
kila lek ban khang tala ya barok ki kamra trekam ki badan ha administration block jong ka nehu kani kalong namar kandon ka EC meeting ha Delhi ya ka ban penyai da vice chancellor professor Shukla bat kani karai kalong kompong penban ya kani ya ka ei bala dep ban ya kren bat ka ministry kumta ban pentikna ba ki file kim dei ban le shano ru ki samla puli ki la shim da karai ban khang talano ya ka administration block ban persya ya ka jingmu professor Shukla ban penya ya ka jingyalang ka Gracie and Co Institute of Information Technology Society Maukerwat rengkat ke District Commerce and Industry Center Southwest Khasi Hills District kala yok ban plebiang ya ka slam ai de hikai lani ka training saya ka kenhon ke basan ka 5th batch training kenang bagi samla kin yok ban pentebit ha ka electronics bat ka electrical appliances and repairing Superintendent of Police ka West Giant Hills District wala pentip lengba ka Khubor bahaga laipo Tarik urisau arjar arusan lalap ya ka sieng breu naga klau ranchi ka badon ha ka sinong mukendur ki pulit kilale ya ka badon kam bat ka to jing toket kadang ya ban itu lagadai ka jongno ki jingbam ki bawanra na bari kum na Myanmar bat na China kila sedang ban sapriang haki yo ki hat bat ki dukan baper haki snong ki tau kini ki jingbam ki dei ki bumdon ya ka sharp jong ka Food Safety and Standard Authority of India lani ka FSSAI kumta ka Deputy Commissioner Enforcement jong ka tanat Food Safety ka kong DBS Mukhim kala itu ba lalap ba ka jaka bami kini ki jingbam ka dei na madan riting ka mau pan ain kala penlim keput dak batep haduk kendai gol ya ka sok tengkur ha ka jing yakun ya ka quarter final ka ba ar ha ka lempung ila ka football belatip kum ka Quincentennial Jubilee Championship Cup ka badai ka lempung ila ka football ban rakhi ya ka jingdap sunspa snem ka himan nongklau nadu baseng ya ka house snem khat sunspa arfusau mentang ini pai syakimat Khubor na kelengeri ka kenhun jong laingut ki dikhot ka Election Commission of India ka don mentah hakol kata ban khmi ha ka benta benengkong jong ka jing penkelai ka thup kerteng ki nong thap vote ha West Bengal ka ba kentup ya Laitali ki district Bashatei ka rukam trekam ka kentup ya ki BLO ban lum ya jing tip jong ki nong thap vote ban penbet ya ki jing ujor bat ban pendep ya ka thup jong ki nong thap vote hado ubnai leber ar hajar ar punri ka BJP bat ka CPIM kila thung khambun ki agent ki badon ha ka kerdan jong ka booth level ban ya ka Trinamool Congress ka basan syar ha ka jingpen kelai ya ka thup nong tap vote ka badang ya khmat ha West Bengal ka ECI kala kentu ya barok ki seng ban penbon ya jingthung BLA ban pentikena ya ka jing trelang ka babiang bat ki booth level officer Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi bat kiwei ki nong yalam kila ai khuplei ya kasngi Guru Nanak Jayanti da ka bayaro ya ka jing hikai jong Guru Nanak Shapang ka jing sok jingkmen ka jing yarangkat bat ka jing sngoret ya ka ni kasngi larakhe da ki jing dwai ka jing yat procession ka jing ruai bat ki jing bamlang hakaleng ki Gurudwara Rahul Gandhi bat ka Priyanka Gandhi kila ai khublai ya kasngi Guru Nanak Jayanti hagaba kila penpau ya kajing hikai jong Guru Nanak halor kajing senguret kajing yarangkat bat kajing syakri klemda perkhat yaladi ya gane kasngi balong kum ka jing rakhi ya kajing dap sanspa sanpun reus nem jong ka jing kha ya Guru Nanak la rakhe da kajing mani hakaleng gari bat ka Pyrthei Hadian makawai ke Samla Pule College kala syak batbor haka kenhun hajan ka Kylleng sun jong ka Coimbatore ki pulit kila kedau syuk ya ki san pekendai teli ki jaka ki bekenja na kebenta ban penjur ya ke jing pahara miet kani ke senjam ka temu ban khanglat ya ki kam runar bat ki wei ki kambe an hagi jaka bedum bat bekenja bah ha ka ba labtha ya ki officer ban pen klan ya ka jing pet ngor bat ka jing kentu ya ki nong shong shnong ban pendon kam ya ki safety apps
Kalami ke jingya kan art apdeng sipai BSF bat ki pulit jongga West Bengal han naida halor ka jingkurup bat shimti yau dawai jerho balakang persya u fan sedel hakaba laingut ki pulit kila mensau ki pulit kila kem ya way du khot jong BSF bat ka jingya keren apdeng ki head officer kadang ya ban penbek ya kate ka jingya kan art hadin ka jing twet ye ki le no king atiar ki bor pahara ki la ya khunting e bat ki haka klau kalaban jong ka kishtwar district kani ka jing twet bat jing khara ka dei shibenta jong ka buit terekam ka ba kham jiliu ban penduk pendam ya ki kan hon le no ha Jammu and Kashmir hadin ka jing ye ther ka badang shen ki bor pahra ki la penyap ya sangut ki le no UKNA ha Churachandpur district jong Jylla Manipur bat ki la yo ban kurup ru ya ki suloi bashna shabari lembat ki wei ki tiar yale kani ka jingkhanra ka dei ka bala thmu ya ka tei ka kanhun le no ka bala don khti hakikam runar bat ka jingdawa pisa ha ka tei ka thai kaseng sanhima jong aktor Vijay ka TVK kadang penolong ya kejingyalang General Council ha Mamalapuram banyathir ya ka buitrekam jongka shwa ka election house nem arjar arpun reu ka balong ka jingkran pajba ka banengkong jong u hadin ka jingyakan at pajba ha karur ka bala penyap ya southway ngut ki breu lakhmi nanti bau Vijay un batai ya ka jingthmu jong ka seng katba kadang penbek thamai bat teipat hadin ka tei ke jingja wa besmusi kaseng nang ya saj an jong ka Delhi kala pen benai ka jing yakhi haka reu tarik Naiwieng ban persya ya ka jing keno bau nong ya saj an ula le bakla haka mokot duma penyap breu da ka Gurgaon STF ka District Courts Bar Association kala keno ba ka dei ka jingsha thambor ya ka jinglong light load haka kam bat kala dawa ban wengno ya ka mokot duma mentang ni phai syagimat Khubor na Kylleng giri ke Pyrthei ka Mickey Cheryl jong ka seng Democrat kala job ya ka jing khun kum ka lat jong ka New Jersey da ka bayo 90% ki vote ha ka ba kala pelim yo Jack Chiatarelli ubadai Republican da ka ba ple jengmot bha ha ka liang ka yo ka kot kum ka khajna ka ba he bat ka jinglut jingsep ha ka boarding ka Cheryl ka badai ka pilot helicopter jong ka Navy bat ka khot jong ka Congress kan shimti ya ka shuki na u Philip Murphy ubadehi u Democrat u External Affairs Minister S. Jaishankar ulapan pau ya ka jingi trailang ka ban nang jiliu hapdeng ka India bat ka Japan da ka ba kedau ya ka benta jong ka ha ka ba penek pensa ya ka jinglong renti ha ka Indo-Pacific ulapan kesan ya ka jingye trailang hagi benta kum ka AI ka boarding ka bakot bat ki lat penbiang marbam ka bapen ya ka jingye trailang jong baro artiligiri na ka benta ka Indo-Pacific ka ba light load u Zohair Mamdani ubadai Democratic Socialist uba lai pasaus dem kartau la job ya ka jingye khun ban long mayor jong ka nong ba New York da ka ba yo 100% ki vote ha ka ba ula long mayor ban nengkong jong ka nong ba ubadai khun pateng jong ka ri India ka jing job jong u ka dei ka mon jong upai ba bat ka jing sngo persya yo Trump ka pen ya ka jing kala ha ka san hima sima jong ka nong ba bat ka bu ya ka jing ya kan an ki bala ban mi bat ki bor sen syar jong ka sarkar pedeng ka White House kala pen pau bau President Trump udon ka jing buram ka bakrau yo Prime Minister Modi bat u ya kren ru bonsen bat u ka ba pen ya ka jing ya dei ka baklan hapdeng ka India bat ka United States ka jing rakhe Diwali dang shen bat ka jing ya kren halor ka khai pateng ki badang ya chakmat ki pen pau shushu ya ka jing ya dei ka bajan hapdeng kini ki artli kiri kaling sun kit mar jong ka United Parcel Service kalahap no tang hadin bakala her na kakat ling sun jong ka Louisville, Kentucky hakaba omduna ya laingut kilayap bat khatwengut kila mansau hakaba lakmi lenti bakindon shushu ki bamansau kibor penya kila penmi ya ka hukum ban ri tengen hagjaka ba ka FAA bat ka NTSB kidang toket kadau ya kadau jong ka jinghap jong ka ling sun
Kajing yakan an kanang Jurba ha North Darfur hadian bagi Rapid Support Forces kila kurup yaka El Fasher da kajing hirtma da Lingsun bat kajing hirtma yaki jaka ajing sumar ki balon ra ya kajing yap bat jing mensau jung ki riu pait ba. Ka United Nations kala khot ban sange no mardor da ba kentu ya borok Kylleng ban yada ya ki riu pait ba bat ban ailat ya ki brio bayarap bakin yorong. Ka Eryong Melissa kala penyap Omduna ya lai pongut kibrio ha Haiti bat kala tak juria palat iwei .1 million ngut ha Jamaica kabala penjulor ya kijingtei bat penjenjar ya kijing syakri ha ka kot ka khia. Ka United Nations bat ki parlok jongka Pyrthei kentup ya ke India ki ajeng yarap kerki ha ka babun ki don kam ya ka bam bat ka jingkershan. Ka kenhun jongka hok jongki nong balok ka layatu ba sa arngut kiri pai ba kila syapniap hagi sipai Balochistan Balakershan da ke Pakistan hapedeng ke jingkiu jongki kampeniap brio beain bat ke jing penjak rengai Khubor. Katai ka kenhun kala kentu ya kiri ke Pyrthei da ba kenok ba ke Pakistan ka penken jur ya ke hok long brio mon brio persyak ya ke brio pai ba balok. Itu gilong kimat Khubor. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.